Mynta kasa satang khyndiat sngi naga bynta ka Meghalaya Games ka bahan reu hakaba ka Jingpynkhreh eki jaka ïalehkai bapher kala ïaid shakhmat hakaba don kibala jandep don kibala dem kibor pynïaid distrik jangka West Jaiñtia Hills nongpynïaid kidang pynthikna baroh jingdonkam Shillong kibala biang nadong shadong shwa Sdang ka lympung. Ka Meghalaya Games ka bahan reu kan kentup iki arpu khandai tari ki jat jing ïalehkai ki ban long nadu ka arpu tarik nailar hajar arpusan hadu ka arpusan tarik gunailar hajar arpusan hakaba artili ki jing ïalehkai kin long ha Shillong kata ka jing kop jingi ka ban long ha Caroline swimming pool Shillong ka golf ha Assam Rifles Golf hajar arpusan kat ba ki we pat ki jing ïalehkai kin long bet ha ki benta bapher jong ka Jowai hakani ka lympung kin don baroh hadu kumbal lai hajar pras pangut kinong yashim benta.